Kine i dei ka jaka jong ka Kyrdem Khla kaba ka dang shu plie shen nang pat da slem nga tharai ba kane ka jinglum khajna kane pairung mo ki ïa shim hi bapli. Mynshuwa ki snem ba lep kim ïa shim ei ei namar ngi ju ïa wan ban shet ban tiew shane. Te mynta pat ngi ïaid ban shu peit kai kane ka views jong kane ka area hangne. Ka long shisha kaba da itynnad bad da iskuin shisha. Ka shu long noh ba ki dang rit ki dieng, kim pat long khlaw, pat long. Te kam pat i da don than ta ka jingkyrmen ka jingim ban ïoh jingtngen kan. Te wat la katta ruh i ki dieng ki la nang thung nang thung na ka por sha ka por. Te wat hangne ha lum shi sakhi ki jingthung ki dieng ki la nang thung nang thung. Tangba hangne te ki jaka ki dei ki jaka kaba u kham roi bad u kham riewspah bad u dieng bilat te ki ïa thung na u dieng bilat hi. Hynrei ngi ïa wan ïaid pyngngad noh shisien kumne tang ban ïoh ban pyni lem ïa phi ba phi lah ban wan ban ïa shet ban ïa tiew ban ïa bam ban ïa dih hangne ki rud um. Peit ki briew ki don sha te shi trai ha rud um. Ngi ïaid nangne nalor lum. Tangba tang ka jingïaid ruh nga sngewthait bha namar ba ngi hap kiew na ki lum ki bajrong, ki lum kiba bun. Te ngi la ïoh kane ka footpath, jingker kaba biang ki la leh hi kaei kaei kaba pynsngewtynnat ïa ki nongïaid kai. Te mynne nga i khlem shym la leh video ei mynne ba ki don bun ki tourist ruh ki kali traveller kitu kiba la wan ban ïaid kai ha kane ka lum, wan ban ïasum ban ïa jngi. Te ngam tip haduh katno tylli ki jaka ki don. Ngin sa ïa peit mynta namar ba te khmat nga khlem shym la leh ïa kane ka video. Ngin shu pyrshang ban leh ïa kane pat mynta. La poi hangne halor lum. Shaduh shathie sharum. Trai ki don ki thie. Wat la katta ngan pyrshang ban ïaid shuwa. Ïa peit lem haduh ba kut kaei ka result hangne, kaei ka jingitynnad, kaei ka jingbha ka jingmyntoi ba ngi wan kai kane ka jaka ne Kyrdem Khla kaba ki khot ka West Niang. Ka West Niang ka dei hangta haneng sha te ha main point hangta. Tangba long ba shane sharum ba ngam tip ki don aïu namar la baroh shi katta da wan ruh ngi shu wan kut tang hangta hi. Bad mynta ki la buh da ki adong shnong te. Nga trai ki la don shibun hi ki spot hangne. Peit ki thie ki briew thie hapoh ki lehkai sngewtynnat ka mardeng ba itynnad itynnad hi ban bam ban dih thie hapoh rud um namar ka um kaba khuid kaba suba. Ki riat ki ram ruh kiba da ba jrong bad kiba ba itieng ha. Ban hap nang jrong shapoh te ym don jaka ïeng hi shen. Tangba hangne ba ong ïa phi ki bun ki jaka kiba dei kiba une u dieng bilat uba riewspah bha shane. Te dei na kata ka daw uba la saisoh bha hi ruh la ba thung ha kine ki jaka. Peit ki um kiba sngur kiba khuid. Ki lynti da ki phlang ha ki arliang kumne. Jait ba ka dang dei ka jaka ba thymmai nga tharai ba une u jait u dei uwei u jait jingthung uba ba ngi donkam bha ka jingim jong ngi. Khamtam kito kiba don sinus, kiba don biong khlieh, kiba sat khmut, une u dei uwei na ki jingthung ba sma to. Sma bek sem. Une u jing u dawai. Jingthung dawai kane to. Te u long sha uba kordor hi. Khamtam ngi lah ban shna ïa ka sabon sum lyngba jong une u jingthung. Te kaba ar ka long ba ka jingmyntoi ka long ba u ïarap ban pynjahthait ruh hapdeng ka jingshitom jong ka met, jingpang met mo. Ki don ki briew kiba sngewthait sngewjrem ki lah ban sum kylla da kane ka sabon hashwa ba kin sa sum khuid noh. Te u da bun hi ruh kane, peit ito ki bun bha mo. Ter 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 ki bun bha. Ani jingbun une u khuid hangne. Namar ba barabor nga ruh nga ju pyrshang hi ban shna ïa kine ki jingthung. Ka kam shna sabon ka jong nga tang ba long ba nga kheit na ki rud surok nga hap ban sait ta ka rukom ka ban khuid ban itynnad bha. Hynrei mynta pat nga sngewthuh ba lada ngan kheit nangne ym don kiei kiei. Namar ba ym don ki pum pum kiei kiei kiba snoh ha u, ka suk ïa nga ban pynkhuid, ka suk ïa nga ban pynbha. Te peit ka jingitynnad kine. Ka jingitynnad hangne. Te ngin ïa peit, ngin ïa peit sha ba kut katno ka jingitynnad jong kane ka jaka jong ka Kyrem Khla, Kyrem Khla ngan ong, kaba dei ruh jong ka Elaka Laitkroh. Ba haba don u diengbilat, u diengbilat u dei uwei u jait dieng uba da pynshoh bieit bha ïa ngi ïa ka jingitynnad ka jinglong ka jong u. Peit sa ki diengbilat kiba dei ba ong noh kumno kan. U da pynitynnad shisha, peit kine ki jaka kaba ki briew ki wan ban jngi, wan ban sum. Peit kine ki thwei ne po. Oh, sorry. Namar kum tyngkhuh ine u post khyndiat nga kum bakla ïa kane ka mobile. Oh, ka la kut noh hangne. Hangne dei ka ending ma ka jingkut jong ka. Te ne itu ki briew ki ïaid pynwan sum wan jngi ne. Ngam sngewthuh shuh, peit ki dienjat nangta kiba bun. Te ha video nga tharai phin ym la ithuh than ki dienjat ba ki briew ki ïa sum ïa jngi kane ka wah. Ngi nangne ngi lah ban ïohi kyndiang ïa ki dienjat jong ki briew kiba ïa sum ïa jngi. Ka um kaba khuid kaba sngur shisha kane. Kam don ei ka jingjngut. Peit kita ki nongshong ne kiba ïarap ïariang tai. Thait ïa jai. Wei ba la ïaid pyllun pyllun de ma. Phi bud na rud um. Phi rung na la lyngkot nangta Jingkieng. Jingkieng nangta. Bud na Jingkieng. Oh, namar Jingkieng te rum de ma. Te ha lyndet khlaw ne. Oh, phi kiew sha shiliang kan ma. Ta.